Pyllait im ïa u briew na ki thliew ha Myanmar san sngi hadien ka jingkhih u jumai. Ki kynhun pyllait im ha Myanmar ki la sei im ïa uwei u samla uba dang don 26 snem ka rta na ki thliew jong ka hotel ha kata ka nongbah. Hynrei kiba bun ki kynhun ki dang lap tang ïa ki met ïap hadien san sngi ba ka jingkhih jumai kaba jur ka la jia ha kata ka ri. Hadien ba la pyndonkam da ka NDC Topic Camera ban tip ïa ka jaka ba u Nang Lin Tun u don ha ki thliew bad ban pynthikna ba u dang im, la tan ïa utei u briew da kaba jem lyngba ka thliew ba la shna lyngba ka mala bad la pynkit ïa u ha ka kali kit marbam haduh 108 kynta hadien ba u la shah set ha ka hotel ba u trei. U Nang Lin Tun khlem da phong jaiñ bad uba la tap da ka dewbilat, u la paw ba u tlot hynrei u sngewthuh jingmut bha ha ka video ba la pyllait paidbah da ka tnat pynlip ding jong kata ka thaiñ. Namar ba la pyndait ïa u da ka IV drip bad la rah noh ïa u. Ka MRTV kaba la pynïaid da ka sorkar ka ïathuh ba ïa kata ka jingpyllait im ha ka nongbah Naypyitaw la leh da ka kynhun jong ki nongturki bad ki trai shnong bad ka la shim por palat ïa ka 6 kynta. Ka jingkhñiuh u jumai kaba haduh 7.7 magnitude ka la jia ha ka shiteng sngi jong ka sngi Thohdieng ha kaba ka la pynpra ïa ki hajar tylli ki ïing, ka la pynpra ïa ki jingkieng bad ki surok ki la kla khongpong. Haduh mynta la ïathuh ba ki don haduh 2719 ngut kiba la ïap bad sa 4521 ngut kiba mynsaw. Hynrei ki khubor na kata ka jaka ki pyni ba ki jingkheiñ ki la nang kham heh shuh shuh.